Kasenkur Shilla Kasi Jantia Hagani Kasisa Jan Kala Yoban Pulong Yaga Dorbar Pulun Kaba Hinyo Jongka Hakashnong Mukla Madan Len West Jandil District Hakabala 1 Poi Deki Hajar Ngot Kidukat Kakur Kibana Rilom Kasi Jantia Bat Kumjuru Kiba Shang Basa Shapo Kajila Assam Silchar Yaga Jingelang La Penya Duma Bedarius Shilla Advisor La Penheru Yakalama Jongakur Hashwa Ban Sedang Yak Jingelang La Danru E Jingpen Ko Buram Yaki Samla Puli Kakur Kibladan Hadu Kan Arngut Baro Bakentop Haka SSLC HSSLC Kibla Yo Prapo Percent Haka Kedan Degree and Master Gold Medalist But Haka Sports Ya kiba mikma chaka national level. Nakaliang umawailat miki shilla ulalong ru menteri badai pet ya katanat kokot kakia bat ka kami lakai sports ulalong kum kongsan ha ka jingdon lang u president kakur ma perkhat shilla kinongket kam ka sengkur bat ki riu rangba jaga kur layo ru ban pinsngau yak financial reports and annual reports but la pelat ba ya ka calendar jongga kur uma wailan miki shilla ha ka jingkran ula ai ka jingero yaki nong yalam ka kur ki bala trei shitam malaus nem ban pelong ya kum kani ka program ha ka ba ki khon ka kur shilla kila yo kalat ban wan ya kendu lang kum shipara ulak tenturu yaki khon ka kur kham tam ki khon samla bakin long ki ba minot ha ki jingpuli khnang bakin long ki nong kershan jonggakur ha ki sngi bandang wan kum unomi khman MLA na ka kur shilla ula kular banya snok tilang bat ka kur ha ki ba bon ki jingdan kam bat banya rap ya kinu ki kam jonggakur ha ka ju ko por la pensngo kat ba udang long MLA ukular banya rap pisa ya kinu ki khon samla jonggakur ki bla pas ba shakhmat ha ki jingpuli da ka ba senyang sanpo hajar marwe Shushu ulabu ke jingkentu yaki nong nyelam kakur bakin long ki start kumno panyarap penmi pisai kakur kenang ban dap ban biang bat ban kershan dala de yala de hi hagajo kapor ukentu yaki kemeki pa bakin pelut yakapor jongki bat ki kon kenang bakin lat naki jingsni wa punchan Shibenta ban ainam yala ka keme lejong UMLA ula pensngau shibun ki tournament football bala pelong la ainam ha ka keme jong u ka balong kum ka dang jong ka jingker khu ha ka jingem jong u ka ba ula ya lenti na u khon swet show samla puli na u nong trebela show MLA but show mentri la pen po pen phieng shu ya ka ni ka sngi de ki jing shot ki jing right ten right but ki we de mala shimenta de ki unit at ki block paper jong ka kur ha ba pen kut ya ka jingalang la pen hiar ya ka lama Jong Kasenkur Shilla Kasi Jantia. Pendap nakanehu examination. Ki gold medalist ki aban pediang ya ka momento ringkat ka cash award belongsan hajar tingkah. Bala Academic Award Kebelongsan Pau Hajar Tingkah. Walam Daka Shilla Sen Naka Senjat to bear government
kababha ya kapateng banwan. Tungin ya lang knang ba kisamla kinyoi ya kanuksa kababha bakin bud ya kalimti kabade. Hakane kabenta ngakwa ban kren kamtam ya kisamla. Pidei kalawai jong kakur shila. Bat jong ka jait benriu ka jongi. Kajing imanta kala-kala hababun ki benta. Kijing pensyoy kiwan nakadiang banakamon. Kijing bapia kendu kilong harukong. Kamtam hakane kajuk. Bau drugs ulak kendrei bha hakajela jongi. Pikong kisamla ki kursyala. Pide bankiar nakumune ubasneo. Namar unwanra ya ka jinjat untang haka jingim jongpi Henry kanwanra ya ka jinjot jingpra haka yeng kasem ka jongpi. Family kiba la khlat ki kme ki kpa. Tengi don kam ya banlong depend financially ban biang tena kata kadau kumbai chairman ila kren meni bangin saya shong meeting at the state level bangin ya perkhat kumno bangin la ban penmi ya kejing penmi financially kenang bangin la ban support ya kijing don kam ban nga kumbang alaju ong nado mensua ngakwa ban yoi ban nakaliang gakur ngin wan kita ki revenue generating model ki asset bangin thet ondang ila thet ya kacaka lani ya kino ki jingdon kam ndai bangin chu thet ngin chu bo henry ngin thet ngin bo kata ka asset kan permi jingmi kenang bangin yo ban ron ya kita ki expenses lani kita ki jingdon kam tengah hak ngan hak jing syania nga haki nik kinong yalam jong kekur ki jongi ki bedon hak state level bangin ya perkat kumno bangin ya cakmat ban penmi ya kata ka fun bangan penken mau ya pi hang ne bamenta pilih osngeu nakaliang jongang ala kerpat ya kinong yalam jong kekur bangakwa ban pensak kenmau ya imei jonga ibla ay kene kerenyen kerenyot bat kabala longs bala kerku sisayan hoy kam dala baban kerku por ba idang don haperthei tangba onda ila khlat ila kerku sisayan abad ikayeng kesem kejongi Pios ngau mentang donate nga ai sanpeu hajar ya ki kelas 10 sanpeu hajar ya ki nong ya ki kelas 12 nga biarap na bentaban penbiang ya ka bam kadi haba pi wanchene nga ai ka scheme na bentaban penshna ya ka yeng jong ka kur ndai tang hang ne nga every year ka don ka tournament ka football tournament ka Thales Sport Association ka first division ka prize ka dai ka basiu nanga kekerteng jong imei hapo joai kekerteng jong upiang nang ba ka price ngasiu mga ya kino ki school hapo ka West Giant Hill District kiba mikmat ya ka state jong ha ka national level ha ka Super 2 Cup nga syait ai silak tengka ya kino ka school nga ai support habang nga ai kumta ngamday banga ong banga ruspa Handrai ngamla pan klet nang nungawan. Pia piwan shane sakali ya kinong mukla ha kumno kayeng kasem jong imaway la mensyo. Nang no kimi kumno kilong. Haba pipek yang amta kasngi piyo istang kini ki jingriam. Lani ya kani ka mo kebala kum ka briu bala biang la. Henry Pai Shipo Snem Shadim Pin Satip Uwe Umaway la Kae Kayeng Jong Maway Ngamla Aban Klet Na Upon Sweat Shaum Medical Dropout
nak kajing tray mela mentah syai MLA bat syai minister ngam la ban len yak jing kerku jong play try